Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka kinhon balatip kum ka Khasi Riders. Haka step jong ka arpu artarik ubna jilleo arajar arpuway. Kala ajing erap sya ki longying ki badan hakasnong maulai umshing Shillong. Ki bala syakta ana ka jingkangdam bala penjari di ki Borsenshar District jong ka East Khasi Hills. Kum shibenta ban yada ya ki pajba nongsong shnong na ka jingyabit ya uknyang jingpang COVID-19. Kidon kumba arpu artli ki longying ki balayo jingerap nagane ka kenhon ki nongnya thuk arshaka hapo ka jingelam jong presiden uba Brandon Maulong harengkat ka jingsakhi lang jong urangba snong kasnong maulai umshing bat kiwei Agni ka step nga sumuban piliang subha ya pi ki nangalam nagane ka Khasi Riders ki bala wono sinyang hasnong jungi nagabenta pinagi nang site dai nong di badang hasnong jungi man kesini dia dan kami naik nak lagi ni senang ini nak pentau baju sumur ni sih jenang alam kemudian ni nak mesti baju solam nak pentau jenang senang hamtam ni beri juga duk barang ni juga guna kaji yo jimpat tengah pediang subha nak mesti buat snoret nak kerban ru ba pinang try sit hemru habis ni pot benang nak try ni ai tak ek ba min sim ko bakulot ta ka jing ye dan kum ka helping hands ko jungi ta ka jing snok ti lang jungi we members kani kam dei ka jing le tang ko jonga ma bai om dei ka jing trei ko jonga ma bai han dei ka jing trei jungi we members ng group bangi perkhat ma ka por baka ing bangi dei bela om ba ka jing mot ko jungi bangin long yala dia ban chu ong no ifi bangin chu snobha tang yala dia handai ka ika bangi perkhat ba kalong bangi nyarap kum ha kani ka por jing jinja hidon kam ban nyarap ban slok tilang ting ya perkhat kum tahi na ka helping hands ko jongi ni ong bangin le in tur shikmat wat da dai jing ai jongi barit la dai dei pasan thol dan ni ba shispa ro handai ita ilong ka ika ba khau do yaki ba duk ki basuk ki jongi